Ka United Democratic Party State Youth Wing jong ka UDP Shillong City haba penram jori ya ka jingle jong ki National Party ban penbi de ki scheme iki pai ba shwa ka election manje de ki nomi khmat sa ka yeng dor bar thau ain ka jala kila kentu ik pai ba jong ka jala megalia ba kimde ban ngop ha ki ki scheme penbi ha ka nam jong ka roi ka par ya ka jala megalia haba ikran mat kilat thai khubor ba August Dajarwa Joint Chief Organizer ka State Youth Wing haba kran ulo ong ladak NPP ka penlut na ka banta ka jingle jingwan konra da ka helicopter banle yalap election sa ka leng ki jaka ka bamut ka NPP ka ke parti ke beruspa nomor tangha ka sisamoy jong ka jingyo ban sinsyar jong ka kalala ban pendulong ilpet ia kane ka parti NPP kabayo sinsyar tang sidam ha kane ka jela ka jongi dang ini jor bagi wei pat ki parti mi ka ba beruspa tam kane ka parti NPP ha peneng kane ki sidam kabayo pat ki national party ki bahe ki bladon ban sinsyar ka jela mi ka jongi kum ka kongres ngam paji ikot pat ba kin pelut pat kin ki program ki baper lain ostang ka bangi I de giwan gibril nabar ki pelut barhoi kata ka jung pelut ka jongki kum ki parti kongres menchua banyak compare bat ka parti NPP menta kala kam pelut bun ka parti NPP ladang inu jor ya ki ki jinglut jing sep ki bangi pet chabar ki bakilale ni smutho ba ne ke jingkelingan mi ne ki ofisa kan ni ka bagi sinsyar tong shito kani baro ka pau shai ba kadon ke aka selendat ding jongki padin ta kadaw ka bu kada ka jingkeli hapring jongi menta kum ka parti DP ban bu gini ki aka jingkeli ya kan komen belam dak NPP kam tam achievements ta dingin smutho ba ni iba kajingrung dekat bandrung kum ki MLA nakiwei ki parti bandrung sik NPP ru kaneru kabo ha kajingkeli ato kilet banyo iki scheme haki constituency jongki ne kumboong dai minister badan hak ning sarkar I ba bantidor lingdo bagila terwa sanklur wei ka bandrung sik NPP te kataru kajingkeli gabu hatu kata kajingrung kijong kini pat syak NPP kade nagita kijinyo bisa nagijing penbiang jog skim namar gi kijing litli mau nong rem hamman kijaka ajong kajala meklia man kisni long ke aka kaba ngimtip hatu gitugi skim ki bladep ne hatu gi skim ki ban urlong ne gi susah tong mau nong rem tikita gi digi aka kijingkeli ngabu hapdeng jauh pajba uban bishar awajit ia kane election ke pemerintahan tinggi smutho ba ke parti NPP kamdesho ke parti ke baong tong hajala jongi ke baong giwe pat ki belarung ke NPP ande ngang asim be ke national party ke ba ki penbiang om tong ya hajala mekhlia ande ngi ki hapunan penbiang ya ke jingdon kam jongi we pat ki state namar gidon ki MLA padene ta kadaw hakabang I ya kani ke kam ke ba NPP ke shem hakani ke term mas ni soper pan I ke jingdan pisah jong parti kum garuspa haduk kata-kata ya ke jing perlu joki tedi ta kadaw kum ki pajba jong majala mi khaliahi in bisa ban pet bangi septieng ba hakani ke election mentaru lada nang terwayu MLA wei bandrung si NPP san klur te ke jing the ajing penbit ke jongki kan long ke ke ba ni haban husiar banginum sya penbit haki kandidat jong ka parti NPP yo ki wan chapi ban penbit da ka bisa ya ka bak bisa ka bamde hok ka ba kadi ka jongki bat ka bala syuthe ha ka for election ot nyo ban sin sya biar te dangi ailat biam sa isim ban sin sya ya ka NPP ha ka jela ka jongi te kan long ke jingma ka bakraw nam tagari ba ka jai menriu te nga kerpat ya ki pajba batukin ailat begin pet ya regional party ke Sengrilung ke jela mekhlia ke bahetam ke UDP ya ke ban ailat sisin hakani kenti menta bangila ban sin syabiang hakari bagi cai menriu kumolong hosnem syajar khandai spak kumbala pen sngu ya ke ba ke ba ke state youth wing jong ke party UDP halor ka jinglek jong chief minister da ke chopa ke leng ya ke ban play ki scheme mat kumjur ban I bagi let haki snong ki thau ya ke ban dang ban padom dekat ya ki MLA
syaka NPP tiga jingkeli kumula keli mana ada joint secretary kalong ba kani kejing pulut jong chief minister kade de nak parti NPP ne de nak state amba bang i hagani ge ba yong ba umpling kile dak chapa habang i hang tu kadi ga scheme jong pai ba de nang ta de hang tu mi ba tang nang ne na shillong hi ki wan dak chapa tinglai i ru lagi jong hikmat ru apa ba hang ne po so yong ru ki wan dak chapa akaba we nagi MLA untuk urung syaka parti NPP bat kiwe ki caka tikalet kawan jong chief minister ang i bala travel bida ka chapa hagini khendiat tayo gi balalet te kata ka bu ka jingkeli yangi hapdeng kani sarkar te lada ka deru kumbang ekran lada ka de ka NPP kumbang EP te lada ka pulut hina ka parti ni snguthu ba ka parti NPP hapdeng gini sitam kalala syaban pulut Iu Chief Minister bat kapisa ke parti kalbun bat kani ru kabu kejingkeli hatu nei kan kan baka state jongi hagi jing jinjar ki jing ki bagi no hikai ki miok tulop ki safa hadu kan ni ka bagi samla ki wat kam wat jam du ki miok te hakanur kom ba NPP tam sistem laban pulut kan ni ka ba ka jila kadang pergi jing ki bubun jadi nak larau ba kejingkeli ke jongi ibu apre ngani ke sarkar ya kaba travel jong chief minister dakacha Nakaliang uba Desmond KL Maulong uba de General Secretary ka UDP Shillong City ka UDP State Youth Wing ulong mensua ki kampon roy hapo ka jala meklia kim jumi shwa collection rei mentapat kisumi kengsang bat kini ki skim kritang ki buit penbe brio da kinongelam ka National People Party da kinongelam ki National Party kumbangi iru haki konstitusi ki ba ba ki candidate ki ba de jong ka party NPP ki badan haki konstitusi ki ba ni ba lingba kini ki scheme ki ba ki ka NPP ka terwa sing pai ba ni ba ki la penbiet ba ki la bypass ki MLA ki badan haki konstitusi ni iru ya ka jing bun kam jong chief minister ba deputy chief minister ba nek bo ki mau nong rem haman haki konstitusi wat ka puar damir ru ka ba syaptiang kalong ba hato kini ki mau nong rem ki ba pli menta kin trekam kin urlong syak kum kata kajing yo nong ipai ba ne kari ta kajing penbit ke election ka UDP ka United Democratic Party State Wing ka bo udak jingkeli ba he ba kementangan ni parti NPP nomor ni ba chief minister haringkat lang deputy chief minister haba ulai ban kanbas election ni kertong jong parti ka jongki ka NPP ni ba penon kam lakani ka helikopter ka chopper ka ba kilai keleng si jaka kamtam si jaka nong kendong kajingkeli ka ba nakaliang ka State Wing isukwa banbu kalong ba hato mano ba penut pensap ya kani ka jinglut jingsap jong kani ka helikopter hato ka penut ka parti NPP lani ka sarkar nong kata ka jingkeli ka bangi kwa banbu kum ka UDP State Wing ni buru ka jingkeli ya ka parti NPP hakabang UI bu chief minister ringkat lang ba deputy chief minister ki penon kam da ka helikopter mulai canvas ki candidate ki jongki na ka parti NPP hakeleng ki konsensi khamtam ngi ki thai nong kendong beginon kam ki penon kam da ka ni ka helikopter hato ka jingkeli kalong ba mano ba siu ya ka ni ka bai helikopter hato ka siu ka parti NPP ani ka sarkar kata ngi kwa wan bu ka jingkeli ya ka parti NPP kum ka seng UDP State Wing kum samla jong ka parti ni sukuntu bat bu kajing kerpat ski pai ba nong thap bu jong ka jala ba kim dei ban sha pengop lani sha thiet ban sha penbiet haki tingkah sebai rupa jong ki wei pat ki National Party namar kumba kalong menta ngi ba hawat ka ki sngi ki bangin lek sha sing thabut kim slam sho nim dan pentas tang sibanai hi tengi ba keleng ki jing penbiet jong ki National Party ki ba hakerteng jong ki scheme hakerteng jong ki loan lani hakerteng jong kino ki jing yo jing mentoi ki bagi penbiet ba kin ai si pai ba ki bagi mju snow ha ki por ben chua tare kinsan menta tang ki kini bana election tang kini khilemat bagin yo ban pois ka election ngi ba kini ki National Party penbiet ki scheme yo per